Ka Shillong Traffic Police STP hakamid arpun rio tarik jelio kelas dang ban pentrekam ya ka Operation Safer Shillong da ka bapenlong ya ka jingkhenra batalasi napang persya I kali penkenyan hai ki benta jong ka nongba Shillong bat yo ban bat no haduk palat prapulnget bat dan kuna prapu ya jar sanspa tingka ha kan ka jingkhenra ka bathmu ban penduna ya ki jingjia accident ha ki surang laya shimbenta lang da ka Shillong Traffic Police bat ka Special Operation Team hapo jong ka Operation Safer Shillong haringkat ka jinga shimbenta lang da ki dekat na ka dorbash nong light nkra. Superintendent of Police ka District Uba Vivek Siem Ulaong ba ka ni ka jingkhenra ka penda jingmat kamtam ha ka bayade bat kitu ki banyak kali ha padeng ka jingshok kau yang kibashna penwan dorbean ni modify ki kali bat ki weipat ki jingpen ken ye ki kendon nya kali ki pulit ki labat no ye kitu ki banyak kali ki badan hapadeng ka jingshok kau yang bat lakhang lat bagin beteng banya ye ki kali jongki bat la pelait no ye ki tat hadin ka jingwan mi de ki briu ki bashim ye ka jingkit clear banyalam no ye ki shalayeng ong USP ula ong baka ni ka jingkhenra hapo Operation Safer Shillong hagisngi kot tayo kan yai beteng man la kapor da jingthmu ban te la kam ye ki kampen khenyan ban penduna ye ki jingja accident ban dan ye ka jingkit clear ha banyak kali bat ban but renti ha kabaya de bat ki kendon nya kali